Hadin kejingyo jing ujo na kaliang gipat ba karkhana JP Agarwal and Sons kepada na Baridwa Riboy District kejupunya yaukau ubosniu berbalakan tat daki wei kijela syau pat ba ke Confederation of Riboy People kala lej ban kendang ya kani kedukan ban lap markmat ya kijingisha. Uba pateng mersing working president jangka CORP habakran bakilat pathai kubor ulong bakaseng kan sarak nuksa yau tiu kha ban penpoi syakatanat food and supply jangka district ban pha pej bania. Ulong balada lap shisha bakatai ke karkhana penyat kau kumbal kena ke CORP kan lej khang tala bat penduk sendan ya kejing pentrai kam hakatai ke karkhana. Ke Confederation kalau ong bagi bar jela ki baterai hakani ke karkhana ru kim don hok ban yok train lada lap bakim biang ki kot kisla ban pen shisha ling bagi trading license bat ki labor license naki bor badai khmi. Ta kasi ngiwan ya kaban visit hakane ke wei naki factory ka AP Agarwal. Adin bagi layo komplain naki babun balang ba kane ka company ka sai onra ya ukhau ba sliu na shabal bat hangne ka snabyang uni ukhau ka tenagleng ko seng hadin bagi layo ka komplain naki babun balang ilawan hinalade ban visit ya kane ka factory bat nilai sisa bakalong kumta kipun bagi khau barim kiunra naki wei pat gistit henrai kiwan san hangne hapo factory bat nangne ki pha pat chaslong nomor ne utrai hadin bagi layo keren mo manager wo bakadukan jung ne utrai Agarwal kadon haslong de nakleng ju kaseng mata kasing ngisi me karai ban pates sigini ki khau bat hadin bang ngila pates lada kates ngilap ba mpit ban ba me ki pai ba nakleng kaseng ngisi me karai ban khang talano igni ka factory nomor ngimla ban senya nomor kini ki bri hobangi keli ki ong ba kadai ba uni ukhau ulong ban bam na kamda ki pai ba anre ngimla ban tip ulong ne em haba ki pen kelab ki pen thamai ba uni ukhau na thrai ki don ki dawai ki chemical ki khle lam tau uni ukhau baladu dena kaleng kaseng kum bangila shime karai bangin ni pates bat adin bangila lap bakalong di sha kum ta na kaleng kaseng kum bangi kren yong bangi mangse ban khang ye kene ka factory hang ne apo Baridwa mana kaleng kaseng i na ka por shi ka por ki ni non tribal kiwan balik ki business hakane ka them riboy ke jongi ni ba kipun ki kam illegal kile nagleng ka seng ginom alat amar ka de wai ne ki seng ka bapet ka bakumi apo riboy tenagleng ka seng ikwa bakrisai sigidi non tribal bakin dei ban le like lan ne ka business ka jongki nagleng ka seng ginom alat nomar ngi ba hangne wai ru nong tre khasi umdon kidon ta kinong tribal sudah te ngila mut ban shek edikot kislah ndai ki ong bau tau try udon selong te kita ro nagleng ka seng in sa shek ya ki labor license ki trading license pro ki jino kam jogre ka factory lada umbiang nagleng ka seng ngin sole na ka badon kam bat sakawai ngi kwa ban kerpat syaka food and safety ka badai ka inspektor yo ka them riboy meneng ngila wan badai kendu ak badai bat ni khau hangne nagleng joka ka ong ba ai ke sumpul ngin test yo khau ulong berfit le am bam na mata ki pai ba tena keleng kaseng ngin salai bu sya ini officer pates yu ne khau ha ki kita yo hi ki ba menta